baru bamila sumar care ni atrai kenat bamila ai ngi kamet ka bakwai pekia atrai kenat atrai kenat tu don kat ru bat kitu ki bamla banwan atrai nat ban don kat bat ni hene kapor ki badon ha kijing pang kijing stom baru atrai nat kitu ki badon ki balayat sekemana ne name bat ki weru atrai nat ki badon hakano kano ka jing long joka jing im jengki to da to care to sumar mame ki atrai nat sap ki jing wai ki jing kerpar ki jengki bat don kat mame hi atrai nat bat ki atrai kenat don kat ru atrai kenat bat ru ki samla jong salak ni ka percaya atrai kenat don ka bengi atrai nat namar hakum kini ki por atrai nat ngiu I padon atrai nat ka jing le jong bor ubaman atrai kenat on pen thami ki samla atrai nat ka leng sodong ka percaya atrai nat nei to da to care atrai nat ki samla para khoi ki atrai kenat kan ni ka sla percaya kenat bakila ban chakri me atrai nat ta ki kam ki jong ki atrai kenat ai bor ngi atrai nat pangila ban suman ki an ki hukum ki jong me atrai nat pangin yin nget me atrai nat pangila ban le ki atrai nat ki menlong ki ba itna hapan hang ahmad khat khol ki jong me atrai kenat to da to care wei brio atrai nat ki bran ne ka sla percaya nat kam tam ki samla atrai nat atrai kenat to don kat atrai kenat bagi program atrai nat ki ban pendap menta ka sngi baru ki bala pendap menen atrai kenat ni IT kini ki program baru khai atrai nat hakti ki jong me atrai kenat baru ki nong simenta baru atrai kenat baka baki le atrai nat kan long ka ba itnat khmat ka khat ka khol ki jong me atrai nat kam tam atrai nat don ka ba usak ki jong me atrai nat upan sa me ka tien ka jong me atrai ha ne ka por hakmat jong I atrai nat ai ka ban kran atrai nat kan long ka bala pen sle atrai nat umen sem khol jong me atrai kenat ni ai ngo ki jing le ki jong me bat ni kerpat atrai nat mamanyai don kat bat ni atrai nat hano kano khmat jong ka jing em jing atrai nat baru atrai nat bangi le atrai nat kin long ki bangin sumar ki an ki jong me baru atrai nat bangin pin kin tiu atrai nat teng ma khoi ki jong me atrai nat ni baru atrai nat pan teng ma khoi tam Jesus tam jukut ru halakta amen. In your jising bang pan, a kapor shibaji, but kandan ka praise and worship na do kapor kat arsting. But I chairman hakani ka jising ka shibaji long I Mr. Sandrusiam, I belong chairman jong ka jising samla. In your organization Miss Adeline Nongrum, nong yolom jingrai Mr. Kursoy Milim Pada, in your police dang but dway na Mr. Meban Pentken Simle, but ngindan artli ki special number, kaway ka duet na Miss Annette Sten, but Miss DP Bakor Marbo, but kaway pan nakakwaya jong kapalang. By inongkren ilong Reverend Dr. S. Hayong. Kadan kajing kerpat kabawan na Presbyterian Youth Fellowship PYF lingba kajing seng samla laim kra district ha kapla kerpat ya kajing seng samla hapo ka district banyono senjang lem sya ka relief fund jong ka PYF ha kaba kani kapisa kan let sya ka ba ai jing rap sya ka jala Manipur khamtam sya kitu kishnong ki bakiyeng kisem kiyeng mani kila sya thang pat menta ki don ha ki relief camp na kabenta kani ladadan ginu ki para samla ki basngo men siem banno sya kani ka kam kila ban pha ki donation ki jongpi show secretary lani treasurer jong ka jeseng samla da ka batho shai haki envelope ba ka jing ai ka jongpi kania cha ka relief fund na menta ka jala Manipur nga kerpat ya barok ki bashim menta na do I ki bayalam jingrai ki bayalam praise worship bayalam jingrai I organize ki balum jing aingo kin sunga phaban hiar lang ska benta ba shapo adin blawai jing sing Mr. Chairman gini long cepat puna boleh shapo ila pois kuai pa benta jong jing sekri jong I ba jong dia por bangin yo ban lum no ya ka jing aingo berkat ba nang lum ki jing aingo an kepat we ni parok samla I Mr. Zoram Puya Nongrum in I ka special number ka jong I bat hadien balade ban lum ki jing aingo an kepat we ni samla rang ba jong ka balang ai ba ban rap ding do ban pen kentang ya ki jing a jong I syak ka mu jong trai
cái tên cho cái gì ngoài mà ngân ai phí cái đấy one show Jesus mi ki ching e ching ya le ba wan ja ha ching im jong ni hak mi ki ching jon ki ching pra ki rim pe ying mình ta soi mà hak mi ki ching e ching ya le ba wan ja ha ching im jong ni hak mi ki ching jot ki ching pra ki rim pe mình ta jing do jing kerman jing snow arta tin la tập lốt hangi ki breu mình ta don nu nong pen kya don nu nong yada u bom ju thâu ya ki jing du na wan cha u Jesu pigi ba thai bat ki ba kya ka jing ke un pen jam ya pi wan cha u Jesu un pen ko tha tham mai ya jing em jong ni serta là phi đơn jing pang ne jing shi tom ba per thai kam la shu ban ya ra la sir new jing yap phi ha ban ya warom kuslai warom ting la da peace ngo kum ban ran no sha din kinh mau ban pe chua cha u don nu nong pen kya don nu nong yada u bom ju thâu ya ki jing du na wan cha u Jesu piki ba thai bat ki ba kya ka jing ke un pen jam ya pi wan cha u Jesu un pen ko thao tham mai ya jing em jong ni serta ubadala di ubalo ya ki pop jong ni la ka jing jam snam jong la pun kya yang ni ubadala di ubalo ya ki pop
jongi daga jing James nam jong u lapun kya yangi udang yai ap udang yai trei hapo jongi hadu menta wadom penslam katang yang por yo babi babi hadin wan chau Jesu pigi batat bat ki bakya ka jengket un pinjam ya pi wan chau Jesu un pen kut thao thmai ya jengem jongi wan chau Jesu pigi batai pati bakya ka jengket un pinjam ya pi wan chau Jesu un pen ku thao thmai ya jengem jongi serta serta namenta ka burom blay aman. Tungin ni pasyu boleh ke jendoi. Hakmat jong me ku kun rat ngiwan ra ini ke jeng ai ki berit de ke jongi. Ni dewai ba mis ne ban kurku men pen kentang men pen roy ki ku kun rat. Ba shano shano bo an sapendan kami ki. Kan long nam ta ka buram ke jong me. Kan long ban pen kulut ya kita lai ke yeng jan ke jong me. Kan long ya ke bekentio ya kalama ke gospel ke jong me. Kurku ru ku kun rat ba ya kini ki syakri ki balas syem ya kini ka benta ban lum ya kini ki jing ai syaka kam ka jong meh kalong ka jing syakri ka berit dak bagi dan ban ai ban ngingit kalong ban pendan borom ya meh ban ngi dewai ban IT kumju ru nam ta usyakri u jong meh ya ubam melawai lam bandon hapeng jong kini ka puar tu pun sem pen slek mameyu ablai bak ai kai ka bu udan ban sam hapeng jongi ha kini ka step kan dalam ka khubor ka ban thau thmai ngi ba bangin dami nak kini ka tang ka jong meh ngin yo bermat ik jing yesem ka batmai hikeng kurkhui kapor ka badang sa borok ik jing syakri borok ki bagan ban pendap hakane kapor badakan ni kesngi borok kowe da baik ni borok ngingu ngi kerpat ban ngi pediang hak kerteng ka jong utrai unang sius pa jungi uji skris amen. Sesisian hakane step ka bomta ipidang sobai pi tmam san es di cruise ban sam ko khubor namba ka ktin ka jong blai hapdeng jongi ban ngi kerman ba blai lamba jong I unai ngi ka khubor laban mi nang ne rengkat ki jing kerku jong blai oi tmam san de nang balang maulai ban ngi pidang sobai I lamba jong ne por rengkat ki kun ki jong I pro orngut ki bewan lang kin be don lang ban ngi jing don ka jong pi ka long jing singan nam ta jong I ban kerpat teman san ban income penitu bahal de ada idang kwa ina shwa ban yo sngo ya ka tien ke jong blai
lemba jong itman san tungin snok tilang berwai jen wai basis pa saupo basis pa life kendai Bible banga i kalong ketien ublei kai lap yu Jisu nong penem ka perthei Bible banga i ngan ko ngo tangeka kan salong charak ban yalam bet yanga ka Bible banga i ka Bible kalong ketien jong blei bro lai tili kit kot ke jen wai basis pa saupo basis pa life kendai Sobatnya ya, Bible banga kalong kaktin uble kaya lap yu Jisu nong pen ka perthei ka Bible belbanga ka Bible belkalong kaktin ublei Shem ruha ka Bible kajing itpa Bayukun uati yang iban pen ka Bible belbanga ka Bible kalong kaktin ublei Bible banga ngan ko ngutang yakan kan salong kasyarat banyalambe yanga ka Bible belbanga ka Bible belkalong kaktin ublei I chairman ni bayalam ni kaniga jeseng ke jung ini ke por ki nong syarai jong ka balang ki dekat jong komti balang ki long keme ki long kpa kat ki bala ban yadon ne ke por ho ki hep khna ki baret ni i ki don shibon ni ai kublei pi ka kerteng ka bathiang jong turai no plim jung Yesus Kristus kerpang ai kublai nam taki samla kadiga sngi ka kerpang ka jong pi ban ngi duai bau blai unda kerku nang baju ki baro ki bangio ban pendem kandalong ka burom nagam ta jong u o kandalong ru ka jing kerku nagam ta ka jing ka jong ki samla i chairman yong yanga le seban penithu kat tu kat ni se phangel de te nga kumbala ong naduk ka basrang chairman lap ni thu khndiat ngadiu dukhat jong ka balang maulai lese nganget phila bani thu ru ya I men jonga itemen besan Adi Cruz ngede sipara trai badi ipa jonga ila klap no den rei mei dang don hadu mentah nga trei ka kam kumuno hika hang te ka school but ngadon yaki kam ki mane ban pendep se ka jing trei jonga kumuno hika hang ka school
hang ne ha ka balang ka jong phi le se ka ni ka de ka sien ka baning kong bangan yeng ha ka bukum ka ne ban shim me ka bukum ka ne ka benta tien rei le si pila ban skul ngo la dangan ong ngalaju don ru hang ne po ka yeng mane ban long kum u chairman jo ka je seng le si pila ban skul ngo kum long chairman ini tu ipi ka tau ka dei bah ka por bengi wan visit na ka je seng samla jo ka balang maulai ha ka ta ka por ngalong chairman jo ka seng samla bat ngalayo ban shim me ka benta ban yalam ye ka je seng ne ka yeng mane ka jong pi ngadon ki bahyeng bahasam ki jong hang ni ki bangadon ka jing de ka jan hadu kata-kata ikong siudor ngai ki itu bha di we ni ki long keme mang si sungu ye ji de siba khatrai bat i te le se satang ka we ka mang kwa ban ye thu chphang la jong ka yeng ka dei ngai ka ban ai man sim na ka ta ju ki long keme kham tam ngai ngo yu blai ba hadu mentang adang don i mei iba man bangalet mdai tang manga baro sipara bangilet cheno im ju klet ban duai man la gamien im ju thia kat bam pat yo ban duai na ta jongi baro sipara yeki khun ki jongi ki siu ki jongi wei pai wei daga kerteng ban duai yeki ilong ka brio ko baduai ba imat ki jing e ki pon jo ka jing im reu bleu pelat ka wei hadien ba ka wei pan ha ka por ba ka ya ka jong ui tangi bai nga kwa ba ni thu ka jing de bi mei ngi su yet ba i mei mangai ngui u blei ba hadu mtai dang don dang duai ba mene so ba wan chen ni ri la fun yo khun la duai nam ta jong pi ko blei mei la duai ngla tip ba chi duai nam ta jong ha kadon ka wika sien nga sui thu ipi ngi don ka jing e ka bakraw hayeng ai ngo yu blai mang ni thu ipi popa jong i ila khlat matala arsnem tam i khlat ko mutaman besan jong balang maulai nrai ni thu ipi por mangadang khna ngam ju kwa ba miet kanwan nomor tang suan ka miet kalawan ka kenrum kenram ka bajur hayeng ti ba ko muta ka por nga suka ba ni thu ipi nam ta ka yeng ka bangaman imei duai bagadon ka por nga kema por bangadang ren nga syong hakam sja nga yosko i mei kling ji kling ju bom di yeng baret ti yosko bi kling ji kling ketsan ka kenja ka kamera ju bom kata ka kamera bi kling ji kling bahadian ka tugan ni por nga perkhan oli kenja kum ta ngali jungo dangali jungo fitip nga yo i mei tap elade daga jan kersya ketu ka jan kersya bi kersya itap daga tu ka klik ju i bangatip kata kapor bayi mei duai ai ngo yu blai ngangen baro si para mentakan pindat kayeng ka jonga ngasuk scam ban itu ipi kayeng ka jongi baro si para ngasuk scam banong bangi it hado kata-kata yu blai bangasuk scam banong bagadai ki umat ki jongi mei ki baila penjau ila yam ki la the nagapta jongi kayeng bari papa ko ga singin itu ipi ublei thau thumai ga jing ga jongi bai klalong teman pesan jong balang mula kata nga suka bani itu ipi kat tu kan ni sipang juga yeng ga jongi ngai pi thu teman pesan adi cruz nomor bal dang kat pengalaman kan mau ila juan hang ni but i de wen gi brio kat pengalaman ong ublei pendan kam ngai nomor kata ong ke jing duai jong keme kalong ga bakordor layat hu yang apa hagan ni kerja sengin don rugi kena tian mar kata nga kerpat ipi ni sya bat nga bahaba ngapen kre ya kan ni benta begini slok ini keren ngapen kre ru ya ka le sing persang ban pen kre ngam tip langan la ne em hari nga persang ban pen kre ha kerukom bagi hab kena ki baret ru kini sngut hu lang ya ka i ka bangi keren lang ba jong ni ka puar tôi ngam smut ban ban kren be ye ka thim ten rei ngan sim ya ka tu ka bentai ka bla tho ka thim ka jong phi ka kitab Deuteronomy kal nong ka ba pra bat ngan supuli be tang ye ka khat ka ba khat wei ngan puli lot ye ke tang ye ka khat ka ba khat wei ngan puli ka bangin longkum ka nong rim le se ka bangin se kren
ya ki ai ki jing hikai ki bangiyo nang ne nakabenta kabala penchong nong remi ka thim jong ne ka youth Sunday Deuteronomy kal nong ka pra ka khot ka khat wei kong tu sumar yela de ba yo men klet yo trai u bau blei jong me dagaba klem da sumari ki hukum jong u bat ya ka jing bishar jong u bat ya ki an jong u ya ki bangala hukum ya me ha ka ni ka sengi ka thim kabala kre lani la sot iga thim na ka ni ka khot bangin long ki ba adakar ngin long ki brig ba sumar bangin num klet yo ni ublei ubangi ngi itho ngi sakri ka don ka jing ma ka ba kraw bakala banlong bangin klet yo ni ublei kamut bangi kentaj ngaku abanong mai pi kata mungin sung tho ba teng teng sung tho pakla ngi sko ngi kentaj ublei em mdai bangi kentaj baro inda kali pi hang ne num don baro ban kentaj ublei la dengan parakti no manu ban kentaj ublei num don barakti terai ka banga skong ti ngau kong tu sumar yo kum nore kum no mdai bangi kentaj tang bangi suklet yo ni ublei ubangi ngi itho yo ngine doai ni aingo eme atrai nam tagani ka ktien ka jong me bangi doai man pendon kam ya ka atrai ban kren ngi oblei usakri jong me umlong e ru em penlong utang atiar da men pen sngol jong ku bor kan ran ba bha kren ngi sha skor me melong ublei jong me ublei ba kren ngi ublei ba yalam ngi ki por paro shi me ka por trai be e ha ka keteng jisu ngi doai amen Deuteronomy kalau nong ka pra ka khot ka khat wei ka pen kan mau yang ni bangim long bangin klet kam dei bangin klet lanu ru yo blei ubangi de men sakri ka mangi hap sumar bha ni hap ban sumar bha banginum klet yo blei ublei ubla ai hangi ki babon jo ka jigim tengah kwa nomor kata kani ka por bangin ya pej harukum kum ka jing hikai kat to kat ne balai bala ai ka ne balai bo Moses ulaong ngano mau Moses no ublei ulaong da ka sintur ka jong Moses bakam dai yangi ban klet yo ne ublei ngakwa ngini kan mau ngini phai kat to kat ne syakal nong ki ba kham shwa jo ka ne ka kitab tin ring num sim lut ki ngan persang ban le ban sim tang na do ka nong ka ba nyau kalau nong ka ba nyau phen pet ki don kat tu kan ni ki ba ublei ubtha igi kon Israel leng ba jong Moses ngakwa ini kan mau ka wei hadin jo ka wei kat tu kan ni tli ki nginum simlut iki baganum sim ka por ka baning kong la da phin pet kan nong ka ba nyau ka khot ka ba ning kong ter nganum puli lut iki ringan supli tang khendiat ka ongkum ne onda utrai uba ublei jong me ula walam ya me syaka tagari syaka ba men let ban yo ya ka bat onda ula be no yigi ba bon gi jaj ban riu na khmat jong me nganum puli shu igi tu ngan poisa kan ka ba kham sa den ka ongkum ne kita gi briu ong ki ba kham kraw bat ki ba kham don bor ban ya me ma kham kraw ti gi briu ki ba kham he kham khlan kham ksa omen le kum no skap ka khot ka ba ar bad utrai ublei jong me ula IT ki khmat jong me bad ba men job ki men penjot no khot ki men om penlong ka jutang bat ki lemne le isne ki kata ka jing tha ka jong ublei leng ba jong Moses ki breu ki hep ki baret akwa angin skul thu ikane ki khon Israel ubleng ladep ail pai ka jingkular ki bon ai ka rikanan ladep kular long ba kular i mei pa teng teng ma yom dep khon da pi pass kanika exams le pi le ba pi kra kot ngan sa thiet i pi ka ma ka e ga e le ba pi kwa ba la kular la promise te kadang ka promise ka basa ka ditang ban su pendep ya kata ka jingkular ka jong ki kimi ki pa ubleng ladep kular ka basa ka distam ban pendep
Ti swabu play on pendep ya kata kular, wialam ini gibreo. Baik kategori kanan. Pi kategori ka bapin sayo an sai no ya kategori pi. Tien rai hang te itu kidan gibreo. Pin pek ki ksa jung ki bahe. Ki baklan gibreo. Ki kham he le sen mudur ko malong mai khasi ma. Khasi jung ibaret breo. Ne kiran yak jung ibaret. Ina pek ki jung bahe bahe mila te. Ni na pek kita mila reban job iki. Kibakum kita gibreo ta kapor. Ublay wangan sa ay no ikti gibreo pi. Pimla ma pi. Tamo ublay wangan ay mga. Ngan ay mga mo ublay. Wangan penjob mga pinjob ma pi namar daga bor jo nga pinjob iki. Bahadian ma pi job iki. Ublay wang le kum no. Mday ba pin salit yas ko tanat bat ki. Ba pin se eat bat ki. Hari ublay wang no penjot lut iki. Wat num le isne kamu da penjot lut penduk pendam iki kita gibreo baro. Kata ka diging pa ka jong ublay yang ini kun Israel kata ka por. Kabas ko mana perkat. Tien re ngin se pet kat tu kan ni balai bu ublay upha iki kumta. Lani ka ika dur ka bapaw hang ta nagamta jongi kiba em ka ni ka por. Ublay ukwa iki mdai tamba pinchu job iki re banda penjot lut iki banda penyap lut iki nang ta. Banda penduk pendam iki. Nama tahu orang apa pirung kata kari orang pidai banda penjot lut iki. Mdai ban ru hapedeng jongki aku bukan kata kepuan. Tengok ni people lay upah kebakan ini sekon perkat aktian hagar kom perkat ke jong ini sekon kalau khor kata ke jing pa. Kat ban penduk pendam kita gejat ben riu kita nang ta. Tian reka jing hikai jong Bible ngai pi ka donru ya ka jing hikai nang ta jongi. Ki don ki ai nama kata ki bau blay ukwa ka jing ka jongi. Bagi nong dongin long teng iso ta kala long hash ya ma. Kala so palat kata. Regidan ki bang haban deal ka ta ko mong deal hashli. Ker kom le jongi ka long khor hado kata-kata nang ta jongi. Kum ki ngan anu ksai pi. Ki jing sneu ki bangi dan saudong jongi. Nga perkat ibu meni kapor. Kare kapor ka ba kapor ka bangi mat sibun ki jing ele jong jing im. Bat pindah kan mau Jesus Kristus lagi jing hikai jong uni ka basgo ba. Wang no wang ka khmat jong pi ka penthut. Klau no. Ba ba pi le tang ka wi ka khmat sebeneng. Kemum ka wi dan shu le tang ka wi ka khmat. Bandan ha beneng ban ka pi dan art lagi khmat pindu i ka hima ka jong play. Ja so hash ban ka so ba kata. Ol daga kti ka mon jong pi ka penthut. Ot no. Menurut ban ot i ka kti la jong. Nai pi ka wat pa ban dan ini ka kti dan manut. Rai hado kata Jisu kwa bangin le ya kan no ka balong ka jing penthut ya ka jing yo kenti jongi ya ka hima ka jong play. Kini ki breu ngan ya thu ya pi ki ba im ha kata ka jaka kide ki breu ki ba ka wi ka sngi ken salong ka jing thot ka ba krau ya ka jat ben riu Israel bakin yo ya ka jing ya dai ka ba jan ba play. Ba dai namar kata ka tau play ong deal harshly begini ki breu. Tian rei pindah pet ya kebenta susu ke bakam sadin. Ublay ubu ru lengba ka sintur ke jong Moses. Haga dekat ke balai. Yang dekat balai bagi dekat ke bakam sadin duki keren ni kata gajo sama puli ke balai ka ngomne. Lemne men om ya shong kurim bat ki. Men om ai ya laki khun hau khun jong ki. Jong u. Lemne men om sim ya ka khun jong u hau khun jong me. Sam ublay pari kata, wamlong man yesong kurim bat ki. Mlong. Tika perkat yang ya kawai yang ni. Napai ke dekat ke bakam sadien tu kadang katho ya tagajo, tangan nam pulis ya ka. Napai tu kalau nong banyo. Kadang ke dekat bakam sadien ke bakren bamlong man yesong kurim bat ki. Tinga kun perkat ya kawai. Bakata ka jing perkat jonga kalong ni. Habau blay ulaong yaki Israel. Bahaba pirong ha tu kari penjot dot baro. Kabamut dan beriu suang tandai. Da perkara kerkom sung thu jung imlong kumta. Mo le se tanga suang kai kanum ja kumta mo. Tharai na po keniga pokse.
ong lai hang te po umpling peniap lo di Gibril baro kemum don nong umpling siu ang tanai lani ong lai ha mulai peniap lo tu mulai baro khoi kamot pindalet ma pin ni sa stang ki nong pok se som nong mulai ti kum no ngin ye song kha song man bagi nong mulai mdai kum ta nga perkhat pi kata kawan kata jeng keliang aku no haba ublei lo au peniap lo dia ki balai pat bu ublei lo wat dia song kurem bat ki haba mdon briu syu hang ta dia hama nga perkhat nga puson ye gane suki ga yalam me jeng mut jonga banga yu i ga we pleng nga yu i ublei ula yo i lepai ga donot jogi briu bakin num ko ngo ya u sispa na ka sispa pat pen kan mau kai ga belajar sisa ka ja kum ta dah bagi layo gari kanan kim simla peniap lot iki simla penduk khot ya kata gari bat kat sawan kapor bagi songkha bagi ni Gibril pikir mah do kapor ke jong Sim Solomon kai ka belajar Sim Solomon ulan det no yu blai nomor kai nomor jong kitu ki tengah jong u ki balaya lam no yu ban chakri ki wei pat ki blai u blai yo i pia kata ka do not jong Gibril ya kata ka jinglong ka jongi ka pangim long faithfully ublay wi ka faithfulness jongi long kambiang ngiduna do kata-kata bat ngim jula ban bot renti ya ki jing hikai ki jong ka tien ka jong ublay ngim jula ban bot ka khot bin pe ki ba ar phusan chedien ka pha ublay upha kam no om ba pin poi hang ta pi pen jot ki temple ki jong ki ma pen kelon lo ki dor blay jong ki thang lot igitu wat num ikwa itu ke siar jongki balai ublei ukwa baki ki balong ke jing thot ke jing dei ke jing Israel bu ublei dei ban pendam lot ye ki samla gi be yen ngamot ban ong ipi kani ke jing hikai ke ba kraw no ta jongi ngidon sibon ki ke jing em ki ba pen thot no ke jing dei ke jong bu ublei nganga don lagi jong phi dan lagi jong baro ngidon ka ai ka ba penthot i gijing dei gijing ba blai don ki bri ki ba penthot i ki ga gijing dom ai ki bri ki bi bha ki bi biang ba te gijing sakri blai tang ba don e u tu we niom jula ban control ke temper teng sia dom ban susi ngai pi kata ga ba penthot gijing dei gijing ba blai de singa chu ai nuksa don ki ba gijing thot gijing ba blai ki kam auria dan ki kam jing skobha pikir mau ka Bible ka hikai kum no ke jing hikai jo ka Bible ki sngi ki ba khat do ong ka Bible ki breu ki long ki ba iet ki jing skobha kam long ka ba sneu man iet ki jing skobha yo pyong ji tum san yo man iet jing skobha ka dik ba sneu em ngam ong ka ba sneu tang ba ka Bible ka yetho ba ki breu kin iet ki jing skobha kham tam bani ka ba iet yo blai ka ta ka ba sneu haga jaka mangin ning kong yo blai ning kong swai ka jing skobha ta tala ba kala larang ong i fil ngi lanang ban i ning kong yu blai ngi sa i jing som ha kalong ba dei rega ba shep tiang ngi kalong bagi sngi ba khado ang ka Bible ki breu kin i jing som ha kat no ki i kham jeliu bani ka ba i yu blai dei nomor kata ngamot ban ong i pi kum ne pet nuksa nai pet ing ba si chengai tangang dia ka ri jong i ha chlong jong i hang ne la da pin penlong ka jeseng pin yu i ki breu ki wan ngam ong ba ki muan lada pi penlong i jing skobha ki breu kin poi arsha bat laisha nama kata ka penpau shenna bagi ni ki sngi ki bakhad do ki breu ki e jing skobha kham jeliu kham tam ban ye ka bagi e yo blai ti namar kata blai ulai yo il pai ka ni ka do not ju ki breu kata ka por badain ma kata sabu ki jing maham ba phem bit ban ye songkha bat ki ba kum ki ni ki breu ki hab ki berit ngai fina do bangidang ret ki samla kabadan kami ngi bangin duai ublei le sewat e ka song kha song man jong iru hapa no ble atrai ngi duai bangin yo ubriu ublei mangan yo ka briu ublei piti oi nga balai temen sampiong tanga ngala amat te po ka balang la jong ngala yo i ki briu ki bangayo ban rung ki yang ki jong ki po ka balang manganget yang niru kolong kumjo don sibun ki long yeng po ka balang ka bangaman ki briu ki ba ong niu pa jong ite niu ba bha palan dan wi kong dong ta jing bha jong pa jing la jong nom ta ki khon ru kat no tang ba temen besan ni ong
ndapoi segi ki bakan zaman sim te ani mju ya sgo tho mania keren ki samla ki bayi hen ngoi pi ka chong kha chong ban ka de ka badon kam adu kata kata wei ka jing ikai nang ne ngoi pi nado ba pidang 4 poi se kata ka bentaru ngoi pi ka de ka por ba pin duai bau blei ni alam wadi ka chong kha chong man ru bagan lokat kum ka jing alam ka ba start ka jong blei tin na ka menta ki ba sakmat jong ni ka dokhat ngan penkut hangta ngaku angin poi mentapan segi menta ki bedan sedien jong ni ka dokhat ya ka bangi puli mentan sedien jong ni ka dokhat pan ka dokhat ka ba phra ngamon ong kal no ka ba phra ka dokhat ka ba khat wei kan ni ka menta pada ka yathu ingi kum ne sekatu bang puli phi mentan wong blei ngala dep ail pagi hukum kita ki hukum bu blei lo ai sakmat wat num song kha bat ki penjot le ki penduk pendam ki nu ki balong kajing wet kajing dai jong pi bu blei penman ki Israel kim simle kum tang i ki ba hadien bahkan khat ke ba khat wei pada blei wong la ai lepai ka hukum ban be puli ki khat ba kham sadien ong ba yo onda melala ba mela kedang bat mela thau ki yeng ba bha bala syong sa haki barhaba kila roy ki masi jong me bagi langbrot jong me bat balaman bun ke rupa baga ksiar jong me bat balaman bun baro kat ba medan ti hadin kata baga donut jong me kada sgou kraw bat men klet yo trai bo blei jong me ikadar ka jingma artli ki jingma kawai ka jingma bangin klet yo blei ka long namar bangim penduk pendam ya ki ki bau blei kwa ingi ban pendukut iki na ka jing im ka jongi kila long do long snam kila hiar pateng na ka pateng se kawai pan ka baar pat ka jing ma ka long bangi klet yu blei ka dei namar ki ki jing ker khu ki bangi la yo ha ka jing im ka jongi na ka ka sngi se kawai pan onda mala rius pala bit la biang de kata kapur kabangi klet yo blei ki samla ki be na perkhat kan ki para bangai ni mod banong ru ki de ki samla ki bakhi mentah ki ni ki singi pi keleng ki jaka de ki samla ki ba mi sakmat bani ki bon ki bangi yo ki frustration ki ba bon ka jeng em ka jeng ki samla badan si bon ki samla ka sko sne ki bala sya ban nong bla sya set syukur haki ki jing sngo bha joga perthai idang sudah pan ya keren ngayo ban keren ya ka ban plith him apo ka jeseng samla haga si mande baga jing keren bat ki ngayo ban pen kenma wi ka wei badan sibon ki samla ki basha ban yo kumno ki sya syukur no haki jing sko bha jo ka perthai don ki samla ki bamat igi drugs daga basha syukur sya syukur hano haki wei pat kiba daga jing nogum no daga jing trei ke jong soitan nang baga jing im ke jong ki la syukur ki wei pagi samla haga sithi ke baar si thesel ni pikir mau de yo soitan balong mu de nong syukur la shet syukur ki dagi jing sko bha jo perthai susnai banda perkhat iki samla Shibun ki jing so bahagi dan ngani athu ipi kawai ka jing ja kaba ngia keren be teman besan jing im dan chu mentai teman san Dr. BR Khaluki ngaju athu i kan he bagalong ka jing kai ka bakrau ya nga hakata ka por ngadang long chairman juga SCY1C ba nomor mga simti kan ka kam kum chairman juga conference kidan ki kam ki ba ngasko don kam ya ka jing yalam ka guidance ka jong i ngalai bani songkai be teman besan Mahamang isong kaya ngiya keren ngiya discuss bat isipon kiya. Bakaway ka kabang ngiya keren bat ikalong ngiya ki problems bagi samla juga search long ngiya kendo. Ngakan mau sa iki kentian jong i. Yong yang ngakam ne. Ngamun oi ka jingmut ka bai keren la si kentian exact word jong i ngam laban kan mau ka jingmut. Kabaran ka jing keren ka jong i. Yong yang ngai yong pitip hamar yong. Ngati yong ngamju penrem iki samla. Yang amju penrem gi samla ngakan mau gi kejingong kejong i
Yung namar kadaw ko ba bali yung ang penrem ki samla. Yung namar ba yung ladama nga daladi nga day ban im usamla ka ni juk ka bamenta. Yung nga arta tien sibon tip ngala ni em ban yeng. Hapdeng ki bakat kini ki jing e. Tengas ngo kayalam jing mut yang ata kapor ong pleng ngaru ngasung tu pleng kam day. Ban syupen rem ni samla kidan kijing ki bakrau ban pinda pet kijing ele kijing pensoy ki babon ki banan saudong jing samla kidi ki bab adu kata-kata ki ba kapor de sitang kapor banga kena manga le sekam padai kapor ka muslim tak masau pos nem menchua kini ki bagi samla mentagi kendo ngangam pat mat ki kendiat ru ha kapor nang kena ngam juken mau sepang tau drugs Hagapor mengadang kena ngamjukan mau sebang kata mobile bangan yolot igi mentagi samla jong ihapok mobile phone jong igi yolot ngam kan mau bangin ya rius pak kan ni haga senong jong hite mau layon hap kan mau bah hagapor mengadang kena ngadang rit ladangin nyo kindan lesin numpalat san la ni henriu teligi kali kawai ke senong barok si senong yorong hap mentah pindah pet tangkap pelau jeng ibu beriu rut sepau teli. Mulai pun kan mau lembang sentuh jeng Moses. Onda melarius pa. Mensaklet kan Moses. Yau blay. Jom sumar bah. Nama dia kata kapor kau melas ngom melas bet lah biang kiai. Kau kapor kau mensaklet no yau blay jom me. Lah biang kiai. Kihab kibarin ngaku apa ni tu ipi kene kau kajing tu kana. Iku mengalau ipi menes ko bahaman ya syak ban ngaku aruban bat ya kajing song tu jong kihab kibarin. Ngani tu ipi don wei breu. Ngi opuli kau kajing tu kana. Dengan cu ai kerteng namo tau breu cumla ai kerteng iu kata jing tu kana. Ngin cu iu ba deng tau breu. Utau breu de breu uba unong rap. Uye makoi ke sinong. Baru de breu uba de breu spa. Tabau suem malaga singin kat baga family ki jong. Urep uriang uthong utem. Bat udan pat ke jinglong ka babado kata-kata babaro ka wi ka sinong ki id lo diu ki pertoy ke jingim ke jong. Laong bah ta ka jing tu khanau don ukusoi. Syaitan. Teu suim jo ka sun. Udom no tene jong balai bu teu breu. Ulong breu. Uba sneu, nama haka term kejong suat uba baha tu uba sneu, mesti tenat bolong baha. I kejong long baha, I bakal dikebas sneu, tapi kejong long kebas sneu do kata-kata uang. Tiu ai ke hukum I baik suat jid, dan suat kerau jid. Awak melaj seperti penkelai kejong long tu tahu beriau. Ulalaj ulawan seperti orang kata kejong itu kana. Ulai aku menurut pitem, sedang sudah gawe. Kan bau tahu badeng udang lek cekeper, ulah song ija selaw bople, utang kap ke kut ke ju keli bahai ke kut ubok kap kendong. Hatra ju udeng haba dum bandum syok ke sengi, ulai trei upuk lengkang tahu thong tem. Daladap siteng sengi orang kata ke tu kana. Wan pai lo atangan mah, usai ke kemat usai ke kejap kikti, pelit kata ke kut ban sei ti jasong lo atangan mah. Kaya ke baca pitim mdon syuk kata ke jasong. Itu iksuj red ilawan tu no ke jasong ilalit berat cha jengai. Ilawan yang hang tahajan pat iwan de dur ke bamla ban yui. Da yang tahajan ila kemen bah. Yang tu ni beri un sele baik ke bas ma ke bamdei. Un satim un sakren sneu. Dei kata dia jinglong jengi gibreu ngap perkhat ki hab ki berat the village school pisong te fenem song te fen atau raksi pisong te fen tag ye song ngan wan mangahang tu kelas jong pi ngan tu no yu te fen jong pi keman na pin bitar na dom ne god dom te so den ba ngarung adom da adom no no singina bang tu babam unda sukpo ne lane untuk kumta ngitim ngitlah tim di besniu tai kesuat na janru ila kan shotnya tim yo tau beriu fiti bule kam no padeng da bau yeng hang tau perkhat de ulas dom sipang re hadian perkhat pun syong nong rem
wong ni tu batu run dei uriu batangan wang teu perkat wong tom lele i kala pen bahana ta jong wong lele let no sieng i no ta ka kam tau let kloi no sieng ban siat da ko ipat te te sui let pai no ko kan rat tiu tau siem yong ngam la tiu te uriu niu palat yong ngam la pen bahayu yong awang khelet biangan ai por i medam memla ngan pen sitom me wang daiwan i persyang no da ko galat pasti yong no yong ai hangai ka bor bangala ban kelabriu yong iwan kelabriu nai tik sui dala kelabriu isyong marjan bau tau badeng la isyong e sarangkat badu ile kumno man kasgi la leti di yang top kumno filong la kren la ye it parolok da ki la ye it parolok ngan penlengkot kata ka jitu kana poi kata ko snem ka sedang kata ka snem ban thung ye tep itai ksui ile kumno ila let ong yu tu sim jo ka suin yong menta ka snem medai ban penrangi ka bedeng medai ban slap yo ti yo badeng padai le ong pe badeng ngabat phi menta ngini thung sa thi sepolong kti bha ngini pu sa thi namari ong ngajing i jong ate kan ka bedeng kan sarang yo tiga ja si sa kumta baro si snong yaplut ki jing thung tangu badeng be tai ksui jet arngot kia bha ki jing thung balai namar ki thung sa thi sep jaka badon ki wa ki ki tigi yo na ki wa bha ki jing thung te la khamri uspa badeng kata ka por baro gila hawan thiet jing thiet wan thiet khaw no badeng nun namar ka bhalot ukur khu itaru snem ka bar yang badeng menta ka snem pade te khaw jing pet jonga ka ka beneng kan sa jur slap yo timlong bani thung se them ngine thung no sa te se ba khamalo yo baro kitu ki sinong pade namar ba menchim snem ki la mat ka jing terkhong ki thung lut se thi se them jayu bitum ilej pade su sim ka sunyo penjur slap yo slap baro khat ki wei ki ngam lut dap lut daga pot lut ki jing thung jong ki tangu badeng be te iksuat arngot ki abha ki jing thung bam ne tang bi bha la da ker khu khnang hi ki bakan roi sibun kata ka jing thung bat kata ka jing thung khanangan pelengkot ya ka bajrong badeng la riuspa ta ka por tip ka baca nda bala riuspa ilawan man ka sngi ban kan church se badeng pite badeng yo ngat dan sakawai ka jing ajing mot ipi ala sultanat badeng ta ka por ma kan ka bong te men tuong ni kong rap se them rulong da lom rulong te yong ka bong ma phi ka bahas da tong kai ka ta fidon banong nga ong kum ni ken kadon ka jing shet yang te fina shet ya kata te ko pada bha palat kata yong ka dei rice beer yong vodka kia shet kata ka do khaw kia pedem kia shet kia na do nang tala sedang kia ki bau badeng lo sedang klet ki jing long ba bha jo man ka sngi yo kata ka jing di song shet kren klumar bah ka ka sngi ong kata ka jing thu khana la pelong ka jing khawai da pelong kita ka jing khawai te iksu ila lik lak su biang la khot yu sim kila ewan lang ban yeng hang ta jan jing khang kat badang ya ta jing khawai gi nang ya di ya ba mang ta la klumar ki tin ka thlet jong ki kata ka lok jong to badeng ong kata ka jing thu khana kalau kum penhoj no khndiat kata ka kiat jong ki ki chat tom to badeng kren ki tin ki ba ado kata o phadai ka briu ko ba bam phadai ka briu ko kumta te iksuit nya kendong yang thap kti dei ngoi pi ka dei kata ka bu blei umaham lengba ka suntur ka jong Moses dei on da mela bit mela biang ka dei kata kin ka por ka ba men saklet no yo blei ujong me kata ka jing hikai ka ba ar ka bangi yo hadin jo kani banga banga kwa ban penkut ngam kwa ban simi ka por magidan ki hep ki baret ngile kat pala ban penlengkot i kani ka khubor ka ba khat do e ka banga kwa ban yalam jingmut lengba jongi hagani ka por kalong pleng ka ba don kam e yangi ka dei bangin bo ye ka jing shania ka jongi dei bangin klet yu blai what klet yu blai kani ka belong so important kani mlong ban klet yu blai dan rim dei taman klet yu blai pleng ha bangim klet yu blai ka mut bangi bo ye ka jing shania ka jongi baro dei hauni u blai uba mangabat ma phi ngi sakriu dei ban bo ye ka jing shania ka jongi hu ngim dei ban bo ye ka jing shania jongi ki wei pat
ki samla ki be te hai pi bu ke jing shania jong pi hai pi bu ke confidence ke jong pi teng teng ibu ke jing shania ke jong i ngasop si ban ong kan bawat ki kimi ki pa hateng hateng ki syukur le jong ki kon le si pila ban ong ni tum san bli pi ong kum ta sko khor ngoi pi ngai kendo ye wei samla ni silong jong wei ke jeseng samla ni silong wong yang kum ni ong tep tum san wong gadon ko ka long yang mi thu ai ka ja kata wong ye le tin ka jeseng samla bang ngai je siang deru ki samla ka la ban long pi le kum ta wong ye le ko ka long yang ban ye weri ki samla ban wan jeseng samla ban wan chi jing hikai jing ruai ban wan chi ki no ki activities ki babon ki bakum ke seng samla ngi le rei wong don ka ka long yang pitip wong ni ngada snow si ba ngam snow kwa chu snen ban rung ong tau samla onda bang rong tau mi ukpa ba ka kemi ki songkai wong wa piawan kumno hang ne ki khon jong ki bang pulite kumno ki ne wan seng samla kumno ki ne wan choir ki ang wan nom pen thot chu ki nai pen snow ki ka ta ktin ka ba e ka ba khor do kata kata tau samla we thu ngau hadu bangam su kwa chu ti tum san ban rong ta ka yen kata ka por ka ya pitim kita ki khon jong kata ka yen ki bet ya biang ki start ki pas ba renda ha bagila trei ka jing im jong ki ka sedang banlengkar dala sedang banlengkar ka jing im ukpa ba ka kemi thu tau samla nga ki awan biang banuat ing sang samla ki wa ti ginong kit kam ki ong pet se ki khon jong isko bha se yes lok lembat ki phi para samla le si phila ban le chibon ki nam ta jong ki ngaperkhat ki keme ki pa teng teng de manga bat ma phi ki ba syukur no lang jong ki khon ngi penlong baga jing pule ka kham koridor sibon ban eu Jesus Christ ngamut ban ong baga jing pule kam long ba koridor tang baga ong ye phi kalau ka ba sniu la da ka ta ka priority ka kham koridor ka jing pule ban eu Jesus Christ ai pi ai ning kong eu Jesus ka jing pule kan sawan hadin ai ning kong eu Jesus ka spa kan sawan hadin hang nung ibu ka jing shania ka jong hang nung ibu ka confidence ka jong ki samla haki ei ibu ye ka jing shania ka jing kalong ka ba don kam ngas ngotanat ye ka ni ka jing ong ka jong apostle Paul ka chithi chi koren ong la datang ha ka ni ka jing im ngilong ki ba kermen how chris ngilong ki ba kordet tam lagi breu baro pila ban kermen ka spa ka ba pidan kat ning ye rius pa menta ha ka jing sha kan ni ka ri ka jong imegale ang apet ka de ka wei ni ki state ki ba duk tam pen ban kat ni ka jing rius pa ka jong i ndai long jeseng mata ko ini ki problem jungi melong jeseng kare gai parking ye kren paro ki bri don kali de habala rius pa ngisa klet no eu blei kalong ka bakordit ong apostle Paul nada ka jingkermen ka jungi kalong tanghang ne ide ki bakordit tam nagi breu baro ki badan badai nama kata ko ipika jingkermen jungi ka trust jungi jing shania ka jungi confidence jungi ka de bandan how Jesus Christ bangau ye phila dam dei Jesus Christ nganum yang hang ne lam da dei Jesus Christ nganum kwa iban shakri u bleiru dei nama ka long rnieng ka jong Jesus Christ ula ai la ka jong ka jing im perkhat ba dei nama kata ka Bible ka ong kani ka thim ru ka ong sumar banum klet yu nu blei jong pi mdan shu do wei pan mdan da ka wei pa de ka kerteng ka ba phila ban bu ka jing shania ka jong pi mdan da ka wei pa ka kerteng kabangila ban peniaran kat dor baga kerteng ka jong Jesus Christ ngas ngotenat ban ye thu igani ka wei ka jingja kabanga ye kendo ha ka jing im ngala ju ye thu man ka pon ka wei ka jakas ko ipat mga schem bakalo ka wei ni ka jing hikai ka ba kodor fite ba ka wei ka shnong hang te ka shnong ha po laj moro kadan hang te hajan laj lengkot kade ka shnong ka ba kum ka jeseng samla jo ka balang maulai ngia trei kum ka leng khatre heng to padan kristan mentagila dan shibun ki kristan kila imat la dengan bakla la ban lo kumbahat sau po do san po gun re kata ka por bengi sedang pat dan kristan pitip kai ka baja ko ka sngi ngai song kai bu rang ba snong jo kata ka snong kata ka por ngadang de wen gi no kit kam jo ka samla wong yang nga kan mau sa iki kitien ki jong wong ba pitip wong ta nga su tenat bai ka jingwan ka jong piang ne pindaya ruai rungi tenat wong nomor phimya shat phimya hla song shit
Tikat pengalaman sungguh tu ngamut ban benye ki we. Kat pengalaman sungguh tu nak jadi tu jung kita nimat ki fellowship ki lalet mensua ki Allah ki untuk imat ki sungguh tu tahu bapli. Dia bangi let mangi ông ni tenat epite. Tang ba ông tau orang basunong. Tang ka we ka bangi sungguh wet wa. Tang la sangap han ba bang sungguh wet. Orang ka bang sungguh wet ka long ba ba pi doi ma pi. Ngiru wang yang nget you blay. Ni tep bo bleu dan re da pi duai ma pi duai ha kata ka kerteng ka jong Jisu de kala penlong yang api tem nado kata ka sengi bangan perkhat ngan puson ngan le kumno ngan da duai kata ka sinong halai mora ngan le kumno ngan da duai ngan da don ringkat bau tau rang ba sinong namar ka sung thu banda ong ha kerteng jong Jisu ka penwet panama kata ka penlong yang ban puson ban perkhat banwat ya galat ke solution kumnongan le kiai ki kentien ki bangan ong ngan duai kat bangan ang perkhat nang puson ngam tip ngam la ban ken mau su kat no ka simpor tang batang ka wi ka mga sung thu kalong lat kan num dunai ka ar bat lai benai kata ka jing puson ka jonga mga sung i nya perkhat yu blei ju i ngi ko dom ha ka wi ka singi ka ka sur nganget ka sur ka jong blei ka ba pensai ka ba jeliu ka do anut ka jonga Bagata ka sur ka bawan hapo ka do anut ka jonga ka ong. There is no substitute for Christ. Mdanda ka ka kerteng. Bamala ban ya bujuli ka kerteng ka jong Jesus Christ. La ban mong ne pim mong ru. Ya ka kerteng ka jong Jesus Christ. Mla ban ya bujuli. Mdan substitute. Ki samla ki ba ihe ngoi pi. Ka thim ka jong ka ni ka yut sande ka ong. Sumar. Yo ba ya ka te ka kerteng ka ba mdan substitute da ka ipan. Pi klet no ya ka. Ay namar kata bagan niga thim. Ay bagan niga sngi. Nginom kliap ya ka. Klem da pen skem, klem da pen tikna. Banganong ubreu. Uban da pen skem ya la dia ka jinga day ka jonga ba ublay. Ubreu uban da pen skem ya ka jinga day. Banganum klet yu ni Jesus Christ. Nganum klet yu ni ublay jonga. Ubam dan syu ka ay ka iru kabala ban yan ujor bat Jesus Christ wangum no. Pikan mau ong dan tu beriu bawat mau lenai. Ula yo si bon ki mau lenai ban lum rei habo lap. Yo mau lenai uba kordo tam juga jengim. Ulai ban dilut ye ban thit yo tau mau lenai uba kordo. Sacrifice barok ye. Samla ki behit. Ngamut banong ye piwat num lek pulis yo. Rengo ye pi ai bu Jisu ndai number 1 priority. Baning kong e Jesus Christ kan buat ke jing puli aden. Piensa siya mon kerku kambon siya. Kaspa ngamut banong kalong ka babakla ban yo ya ka ban kamay ka tambang oi piwat chwe Jesus Christ ka Bible ka hikay man wat chwa ya ka hima gibneng bat ye kini ki ai ke in sa alang tamma pi ban mga tahaban penkut yung ni ka kubor ka ba khat do e ka mga kerpat le singala banong ka mga da ban scam kalong ba ai balang ba jo ni ka thim ni kan mau bamdan substitute ka kerteng Jesus Christ Panama katangin pen scam nila dia. Ban mi nang ni ban pen scam si saya la dia. Ban ning kong shwa bangan kan mau ye ke. Ka kerteng ke jong blay jonga. Kare ka kerteng ka banganum klet lanu ru. Ula le bah sibun ngilamat ki jing pula pelat ingi. Ngilamat kat ni ki jing kerku ke jing ke jongi. Mai pi nyau ye ki jing kerku. Pensa shem kumbang nong ra chemen sem. Bam dan syukat u blay jongi. Blay bala baro blain kerku ingi ini doai trai aingo yeme nam tagi ni ke baro ni aingo nam tagi tien ke jome trai ban aingo mangitip ru au blay bam dan su ubakum mame trai ba bah ni IT ni ke por hame ni doai meni arab ru ingi au blay balang baju ni ke thim ke bangi keren kenran kan pen kan mau yang isa sisien pa au blay bah bangi mi nang ni atrai ba bah ngin mi kibri kiban kan mau bat kiban yai kan mau ya kerteng ke jong Jesus Christ ke jong em banginum klet syu ya kala no ru atrai baba langi dan gi jing ele jong ke jong em la dangi de ban ya leng ba bat kini ki problems ki bangi de ban kendo nginum klet ya kerteng ke jong me atrai la dangi de ban mat gi jing kerku jong ke jong em nginum klet ya kerteng ke jong me atrai ya rap ingi oblay ngilong kibri betulat me tip nangam ta jong atrai ngi doai na bagata isnay wan Kristiyan ngi ban ay bor ngi bilang baju mensim jong me oble panginem ki breu si satrai ki ba siem sko ba hakmat jong me
Kerteng ke jong Yesus ni duai. Amen. Coba nangu belum taki AK baro kiba hilayo ban pendep nemba jong kini ke step kerpang ya baro nong sim mentang ai ku belai pi adu idaka nong steng belong organize jongi Nathaniel pungrop nong lam jenwai damelari walang lai lam ngi ajing puli ketien jong belai bujing duai to rampaya nong rom la ai special number jongi jong hapreng jongi bakum ju rom tait mensan HD Cruise la ko khubor ka belong ka challenge nam ta jongi kum ki kuon samla ngai scam la yo jing kur kul ba jing sim banta jongi paro ngi kermen mo bleu ni lam ngi benai bor ngi ngila ban bu yu kum number 1 priority ha ka jing im ka jongi ba man nak singi sai sien ka khot sobai phi ki parlok samla wing ne snok tilang ban ngi lemba jong kene ski hi baro si ski en si yo bang seng what sibje what kumju ru yak musical evening sibet janmed apo jingalam jong praise no worship team jong seng samla jongi kunmen ma pinbe skani jing sakri manam ta jongi ki kemi ki pa bla ban don lang bat ngi lemba jong ni por place bo nam ta ko por jong pi kilong kemi ba jukon mau dia ke seng samla ke jongi ke jing tuai ke jong pi tu boleh nang kur kui pi pa ke jing kerpat ke jong mi long batu penang ikan mau seng samla ke jongi ke jing tuai ke jong pi ke jing ya lenti ke jongi kum kuon samla da sisha kumla penpau jing keren ke long ki ba ki ba kelan ban ni plaru ni kelon ni or ni ham ke jing ya lenti ke jongi ndai dai da ke jing kersan ke jong pi ke jing tuai ke jong pi ki kme ki pa ke jongi ila ban long kum ne kum seng samla bangina banya chaprang nakawai kapor sakawai pan banya kerpat rit ru namta jong pi bat khamtam namta ki parlok samla ki don ne ilong me ki long pa kin penslur ye ki khon samla ki jong pi banya snok tilang ban ngi kum seng samla ngi ju don ngi ju long ki seng ki jong ngi manang singi utrai ha por san baje banamta ki parlok samla ki bawan kani ka step ru ngi khot sombai pi bagi jing don ke jong pi ba jing sikri lang ke jong e kan long ka bor am ta jong e kumit seng samla mat kham tam e bengila ban pendom bu rom yu play lemba seng samla balang Presbyterian box e non san ku play sbon ta ku bor ban indwai bu play nang pendon kam e pi ha kano ka benta ka bu ubet ban penyeng e pi ban khot e pi ban sakri ya ka kerteng ku don bor ke jong u la pois ku bawai jong ke jing sakri ke jong e in yo ban herwai lang ye jing wa ba kam tang in se yo ye ke jing ku pen wai sai si sien I would like to take this opportunity once again to thank the WEC missionaries worldwide evangelization for Christ for being with us. Your presence is highly appreciated. As an organization, we thank you for equipping and training missionaries to go and preach the gospel to the world. And we pray that through this training they'll be having in our Lam Jing Shai Youth Center, that God will work wonders through your organization, that many people will come to know the Lord through missionaries which you will be sending to the rest of the world. We would like to welcome you. We'll be having another service at 1 p.m. And especially we would like to welcome you and your team to this evening. We'll be having a musical evening. Your presence will be highly appreciated. And we will have a worship, a meaningful worship together with our Lord, to our Lord and Savior Jesus Christ, and to glorify His holy and gracious name. We have come to the close of this service this morning. We will join hands in singing hymn number 628 and 605. Precious Lord, take my hand. Minarwagi zanwa ban rus pa arhupra ban rus pa san. Toilam tribe of hai ngi ki kon samla kinong pop balarem ban baswai. Lengba jing baro tanghame aing sno lamingi se burom jong metrai. Baro lai tili ki kot ki zanwa ban rus pa arhupra ban rus pa san. Ban hagdien jong ni zanwa sekerpat memsan be jingi memsan bi warzri in yalam yangi
hak bahaban dunia dua lang ye jing dua jong trai bat ban pelaj ingi nag jing ku pun wai Sebanyak nak apa? Tu yalam trai babha yang iki kun samla kinong pop balarembat paswai leng bajeng baro tang hami angin snow lam yangi syaburam jong mitra lenti jeng ya jong yi dap jing snew bajer si trai bai syame mentangi pai jeng mabat trim ki ap jeng dom yangi katap lam yangi syaburam jong mitra anda jeng trei lawai nyen yo shong bat mitra jeng sok jeng men ru ngim ru kerhan hakari bapernai long mami kajing syai lam yangi syaburam jong mitra tungi duai jing duai trai pa jong ye ba bening long ma khoi ke kateng jome wan ke ma jome long ga mon jome ha ke khno kum ba hamneng ai hangi menta ke jing ba men jong ye ba si ma yang ye kang jong ye ke mengerungi ma Palestin tu hari alam ye si ke jing pun sha rai sumare na basne aba jome long ke hima kabur berkaburam hala kerja amen hak bawai no try bekijing ai try jong Yesus Kristus kejing ye ba boleh pa kejing selok musem khoi to ai begini live long way kin syang kin dap kerhai karpang haki kun samla jong ke balang ke mamelasen hagani kari barhaleng setlak kapthai Hoi baru kiwangai bersih pedan borom yang keteng jauh mah. Akan negeri, akan leng setelah kapsai. Nadu mentah baca kebam jukur. Amen.